Pynbor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri Rangba Kajela Conrad ke Sangma lengba kerinsan ex ulapen pau ya kajing sokya bat Pynrem jur halor kajing Shah penchitom badangshan ya upastor bipin bihare nayak ha Odisha dah ke Pynbor ban bam ya ke Sboh Masi bat ban ruai ya ki slogan yam Hindu bat kani kade kajing penkhen ka bajur ya ki hok pat ba jongkariti senchar jongkari India. Conrad ulong bagi jingsha thombor maman kapor kayai ja persha eki kristan ki pinjabo bat pensniu ya ke jinge pher hagi culture bat ha ke jinge teliniam jongkari bat kajat benriu Conrad ula Pynrem jur ya ke nie ke jingja bat kerpat jur ya ki bor badai pet ban penlong ya ke jing tokit ke babnya bat ban shim ya ki la jing penstom ki bakham ting e bat kloy ban persha ya ki tu ki badon kti ha ke ni ka kam Kumban chupin kenmau ba menta lapalat khan riusngi hadin basha thombor jong pastor bipin bihari nayak ha ki shitniam Hindu ha ilaka dhen kanal jongka Odisha kadi ke belaja ha ke sautrik ukala lingkot 8000 apun riu ha kasnong parjang omshum ladon manu basha kem ya ki badon kti ha kate ke kam thombor kate ke jingja kade ke belaja ha ke ba upastor ringkat bat ki bahayeng hasem bat ki katu kat ningut ki weipat ki bedang penlong je seng duai ha kate hi kasnong ki pat bhur ki badon kumba sau khong ngari ei ki la lum shabar bat ki la rung jubor shayeng jong upastor bipin bat ki la sho bat te yu dau telai bat yalam yu hakmat ka Hanuman temple ka badon ha kate hi kasnong ha kate ke jingja wat laki pulet ki la tuklar henry ki pat ba kim shum la sange ha ka bakut lala ban pelat imno yu nayak balara yu shathanat laong ka khubor the New Indian Express. Kasnong parjang kade kasnong kababun kinyam Hindu, bat kadon tang nyotli kilong yeng Kristan. Kipat ba kila keno bau nayak ula pelong ya kajing penkelan yam jubor. Wat lagi pulet kila register ke ijahar ha kabayadei bat ketika jingja Henry la ujor ru ya ka counter FIR persyayu da ka bakeno ba upin kelan yam jubor. Haba yoklum na kakubor ka Catholic Connect. Layatu bana kalyang unong Shah thombor uloong ba? Ha kasngi rakhe ka jing Shah penyap jong Graham Staines. Ngajit ya ka jing map. Ngamap ya kitu ki ba thombor bat leben yanga. Bat ya kitu ki ba keno lam ler yanga. Ublay jongi umap yangi klem jing e. Bat uhikay yangi ban map. Kum kata ka mensim ngamap yaki bat ngabu ya baro hakikti jong ublay uloong.